Ka jingkam jong ke sarkar lingba u menteri rangba abad usumbut menteri rangba ha kini kisni ba kidon kam ya ka modify ILP hapo ke jela kami ke jingkin tho na ke hinyo trap integrated territorial organization da ka boong ba nadu ke snam arjar khatlai ke sarkar jela kala deb ban modify ya ka ILP da ka ba penmi ya ke MRSSA ka ba ki ong ka MRSSA ka kham klein bor ban ya ka ILP Nakaliang u Presiden Rangba ke hitu ulaong ba sa katno ke sarkar jela ke kwa ban pin kelapan katno sin ke sarkar kan pin biye ya upai ba. Shushu ulabu ru ke jing maham ya ke sarkar jela baladakan la ban a ya ke ILP wat pin biye ya upai ba namar upai ba uladep mat arjar khatlai namar ba ke MRSSA kamshim natrekam. Zat bendriau nyau trap baru kau hatu kopor. Ki ong ba ki kwa ya ILP namar bahar tu kopor ki tiang ya kataka. CAB ka ba mementa kala kalong CAB. Te ngingin keren beda ka basai. Lada ka sarkar hi kamla banwan ra ILP. Wat num penthame yu upat ba arajar khanai ulai bat ke MRSSA kam trekam hira. Bat ladengi kam phai shadian shu hagat kopor. Lingba bakila khod ya ki khasi student union. Tentia Student Union, Garo Student Union, haka jing lamkama jong ba polling to atu kupor ki yakran ya kata ke Interstate Migrant Worksman Act. Tenre la de pipe jiga turu kila bypass le huri hura. Kila penyap lo di kita ki an ke ba pila I ke jing sakhi ke jing wan jong ki mender wan shani wan buhais no wan trei kemne kentai namar ba ya katu ka an kila penyap. Te kumnong inang shani ya ko sarkar ka ban modify ki an Henry kajing shisha bakin penjanai ki an ki bala don ki balong existing lada pi pe kham jangai kham shadien ka ei ka bale ba deng shala bampai hatwar blai upasi ka resolution ban pentre kam ye ka ILP but niru nidang keren ye ka ju hi bang ngide ban extend su ya kan ka Eastern Bengal Frontier Act nang ba ban te la ka kwa ka me ka sarkar ka dei tang ka jing penthame bat ka jing kwa ye ki ban wan ra ki long agresif ban wan ra ikara ngan keren ba basai kajing kwa rel kamde ban uyok taroi kapar hende tang ismen for business pila ihi ke menakene kidang i ba kata ka rel ka kit uyong na po stage po garo hills te hangni ru kaju kimut ban apply da ka bawan ra renti rel haduk clear haduk juai ni kantai la ban kit itu marpo ndok tang ban yo ban yele business namara ba halenti singking la bon ki ba yakra kibun ki kunhon kibun ki yonong sarkar ki bapun wit siniste te ka sarkar pat namar badan ki katu kat ni ki bapa bania kamai shemet takada shimbat ko wai resolution par kata ka mafia ka bakidan lang bakin yo nto ngangai I nakaliang ko jungi kadai kata ndre kamdan era ka banong bante la kam hi ngala wan sarbe tangshen ru sapo Mizoram hakalor ka jingwan kini kita ki minder kamte la kam shu kata ka ILP kumbalong menshwa dengile sapo Mizoram kita check kita monitor kita pit bah ndre ya bamenta Shurung shomi kolmar shaki tu kinong pai ne hak bu menshwa do ya la pit ki Interstate Migrant Worksman Act kabakran syai kabak unu ta u bomdei ubar jalan habi pipoi syapok jela mekla u hab banyo ya kata ka kumka kenja ka PRC ne ka jing itu na po DC office ka bla soi do DC ne da ADC ban pin itu bo ni bure umdan kes ni bure di bo ko bo bia ula wan tre na pro umdei na po ka na DC office ka jela ko jungi henrei na po DC office ka jela ko jungi banyo ia kata ka kot na po kata ka department jadi kamdei ko besok wat dangi ru menta ka subut ni don kies beri ru ngila aku ka polis verification kan tinggi baik ba ngila long ti ngila don kata ka blat mat kan ni kantai dikenum syar te lada hak tu ka kaju I kendon kidang ka sarkar ka jela kadang penderking ia kata worksman akan kajing wan rung kimender sine kanduna pat ka kajing te lakam kan kanum senjot tenre kanlong ka save ya ka jela ka jungi pat kajing yo kam ki khana jungi hagani ka ki labor prepare kim kata ken nong fi pat hakawai ki liang ki ong ba ai shai ka ILP ba ini yuret nena amar ki ong ba kan tat kamar nota toto sokowai ni de ban kan mau ba ha lingba u CM Sati Raja CM Imam Lim Uyasoy instrument of acquisition kata habaya day bat ka currency defense
but communication kamut karel kalenti kasengking kaple teka currency bila tipi kapisa kisipai pateka bahabe yede pat kita ka defense te ngan phai kan dia ko kiong ba beli yu pai sapo karo hai sala ban ko ye kalenti rel ni untai namar baki kim ya soy ya kata ka instrument of accession teka jing wan so jing ki perlok garoru kadai ha khatna spa ni puan abangi so ba ke India kadai ka lengba ngan kan di tangaya ka Williams ya haka Desember ka spa sa kunyo bat la pediang ba la shan yo mohor haka kunyo tarik abas ka spa sa kupra tenang to ter ka bangidang up ya kata ka jing pendrung ka ayo te ka lawan no kan ka mini constitution la ne kata ka 6 schedule ka ba ni thok ya kata ka 6 schedule constitution ka India te ngan phai pat ba menta ba balai hapok khasi je jantia jungi empat la ban menteri kam ne karel balai bi phala ban force namar ngidang don ye kan ka instrument of accession ba ka ministry of home affairs ko tip sorry kar jillar ko tip bat kini ki bureaucrat ko tip bat andai ban ong ye ki political leaders pat ye ki katto kan ne don ki batip pat don ru ki bam tip ba ki bam shai ru ye kan ka instrument of accession